ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Ha kawai ka jingjia ka bas ngosi ka balajia Haribhoi district hanyo tuli ki dukan kila kala tepai na ka jingbam shingam jong ki thali ding ki bashir khai ka balajia ka por shipho baje ai minmit jong ka shitrik ubnai nailor arajar arpuwei ha ka yo ka badan ha ka snong bhoi rambong ka badang hap hapo ka umyam police station katkum ka jingyo jingtep le tho bagini ki hinyo tuli ki dukan ki dei ki nong kanti jong ka kong poris biam ya ki bala ai pateng pat she ki nong song dukan ki babu ki dukan furniture ka dukan sha ka dukan kwai bat ki wai de ki dukan de tiar wala ki pai ba ki la persang ban tem ki jingklang jong ka ding henrei kim shim lala satya ban le ai henrei ki la hab ban shu up tat hadu bandawan ki kali penlip ding jong ka tanat fire and emergency service. Dukan marbam nga tangkabay sina o tangkabay tiar kara hay santo sakutam terus kabay sina ying nga tenga sina lajong laki ne te sina nga te sina trai tamba don ki jaka ke banga sina hero yo sure la kemud kala abam do ke dia kum ka long kumi ka ba sumar sukhere lagi kun ban pendap kau yang lagi kun tengah kuat ban terpat ya pi risokar ba kini rap isen elem nak banta jungi ba ngala dulut iya kini ki tiar gitar ki kai kadukan jonga baro om la shu ban yo ten nakaliang kabor jong kisokar ngakwa ba kini rap isen elem nak banta jungi bangin la ban kersan biang ha kawe kapor daga basi bangin la yo biang ya ka jingsuk hapo ka yang kasem jungi dang don kawe ka kun jonga hi kawe ka persa jonga bat kawe bat gitu ki we na ne na senong belong bong sene hi gidei dukan sya arteli ki dukan sya bat kawe kadukan juga kun kawe kadukan juga persa kadukan juga kun jonga kade selipar bat itir bam taka kadukan juga persa kade kicang bat di selipar tengah korban kun yang ngata ngala don haying jong inchaba klat incha tekle kun na sinong tanga wan be senya ya korba wan mangatela la ingdut i dukan tai iba rit he tamba thedam ta tamba ingdut ta la ko hi sanpo na tam ta chu antat sanpo tang ta ka ingdut ta ngel jaga tam ta do tena ka jongi baya don lang hanya bro
ni ko ahi kata kajing kerpat na kaliang jong ke sarkar ban isn lem na kabantakan na kajing duk tungi ban ay laki ngarap ne kuno kata ki la na kerpat na kabor sarkar ndai kena ki no yelam ki ba khmat jongi Hadin bangila yo ega jitep laki bai ba nak sedang bat tunjuk rungi nak kaliang circle nak para members yang yo semua ba don ke jing ke ba kepala long ima kepala turma menem minmet ha kapor kumba post tang yai ni nak kaliang kesam kam la penslam lawan marmar no sagane ka jaka perwan jurep perwan pe yakni ka jing no dong kini ki dukan ki bakan thup kini ki try dukan ki ba don rut ki ba di tiarbam marba ki ba di sipar ki ba di ya ki jan ki dukan sha ta ki ba di koidong hang ni dukan ki bun ha ki dukan tolong ba dan ki rukan thai ka ki ba sa ya ki kun duki da ka ba ki don nak ni dukan telong ngina kaliang kasang ro isko banjur baya ki dong iram dungi nang mikmat dungi ki bakan klub ki MA ki MDC sa ka sarkar ru bakan pelam ya kini ki do teman iru kan thai ha ka ba ki semjing sa ban sa ki khun ki ti jungki lemba kene kedukan ke ngina kaliang ka sang RBF ro ni banjur sa sisen ya sarkar bahkan irap lam pada islam kat bala isne ya kini ki longkimi ki ba rekam saya ke jingira